ka keteng jonga kade ikong Rita Dahun Linsun ngade I secretary jong kane ka Freedom Fest committee bat ngade ru secretary jong kane ka Balangdong merso bala ka bala organize ya kane ka Freedom Fest mentakasngi akababil pelong ya kane nado menola sedang ya kane ya kane ka festival ngila perkat ban penlong ngi penlong nadu uni ubenai bel adab ngila sedang banya perkat banya siang meeting te ngila yo ka permission bangin le te ngi penlong mentakas ngi kan ngi ai kerteng ka Freedom Fest namar bakadei ka sngi la ilo jong kari India bat naka benta jong ngiru kadei kata ka Freedom Fest bangi ngin yo no ya kata ka thong ka bangi temu bangin like no kan kita kijing aga jaga aga dei ko pelong ya kane ka program mo keibat ka jing temu jong pi lembada ka babi pelong ya kane ka program kajing temu jong ngi ka bangi penlong ya kane ka program kalong ba ha ka baning kong namar ba ngi dei na ka Balangdong merso bahala ka badei ha kanong cemai te kipat kristan baro ngila yabun hi Henry Kempoisyo sa yang mane namar ba kasngi ublay umjodon kali kamay te bat ki para dong jongi hang tur ngibon kibre ki badok ki bamdon kali te ki khamtam ki temen ki kena Kempoisyo sa yang mane te da ka ba ngi yo iya kani ka jing ngi kwa ban lum ban lang ya ki khun kristan baro bakin wan lang hakawai ka jaka man lakas ngi ublay bangin yo ban aingo aidem yo ublay ban mane yo ublay ringkat ka Balangdong baro kawai bat ka jing temu ka ba kham kerpang ya kani ka long ba ngi kwa ban penyo ublay ya baro te nang ta pat de ngidan ka jing temu bangim dei ban penlong tangkum ka yeng mane ya kani Henry ngin penlong ru kum kawai ka common ka facilitation center ha ka bangila ban ya ki awareness program ya ki khun ki kti ha ka bangin hikai ya ki kumno ki ki lat ai kam ai jam ha ka bangin hikai ya ki ru syapang ka jing jong ka jing songkha kirki jing songkha kloi bat ngin pen iru ya ka jing jat ka jing sneu jong u drugs bat jong ka kiat ki balate lakam ya ki khun samla ka ni ka juk ka bamenta tidak kan ni kajing temu ngi perkat bangin penlong artat ya kum ka center ha ka bangin la ban penlong ya kum kata ka slem jing hikai ka tolong jong ka jing syai bangin ngin la ban penlong ya kan ni ka dong ka jongi sisa ka dong ka ba im bat ka ba compare na ki weipat ki artis ki bangi khot da kan ni ka sngi ngan ongi phi baro ki wan ki de ki artis ki ba syuan charity ki basuan sngong tenat basuan yarap basuan snok tiyangi ngi klam siu pisa ai ki te ki artis ki bawan nang ni menta ki dei nado iba Justin Aisun iba dei uwe ni ki kaitor khasi nang ta iba Kupar Syadap bat ka group jong nang ta iba Desmond bat ka Kenhun nang ta ka Gate of Desire nang ta ka kani ka dei ka ban ka bala job na po Kolkata dang menta usnam nang ta ka taken aback kan iru kadai ka bala job na po Kolkata nang ta pada kidon sakini ki varial ban kidai ki ban local hang ni hapo nong ka te ya kiru ngi promote mentas ngi te nang ta pada ngidon saki ya kini ba Anderson di ba Anderson Walarpi nang ta ngidon sa iba resto Timung nang ta pada ngidon sakini ki kena nak dong jongi ki badai ki dancers te ki di group dancers ki turu mene ki la perform